try sesin pat ngai ke beli pi paro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu te ha kan ke video ngakwa bangan pensyai ya gitu ki bahap snyu ke ke tawai ke bapidon kam ba penshim namar teng teng pishim tang ke umpniang teng teng pishim tang upaudar te don pat ki ba shutiet kat habas ngomon hi te don pat panda ki ki videos ki banga batai hable kumta ki onga klem yo re kini te ki tu ki nong di menchua ki shai pen batai tang ba kini ki nong thiet ki babun ki shai sajla te kim ju ong shu ki ai be tang ka ai ka ba ki pan te ki wan chim hi nang ni pat ngala kali phi pang kumno phi long kumno te ngala ai ki dawai ki padan kam te nanga te ki shim be hande thiet pateng kim ju shim te ki bala yu i kini ke video ne em la da phi hap snyu hapa pilet hate ha mat pran ne ha so ra ne ha jowai ne ha kleriat ne ha nong bo ne ha nong stoin ne ha mai rang ne ha morang kneng ne ha kanu kanu ka jaka ka pi thit ini da wai ki jongi tela pi hap snyu ka mo pi hap shim kani ka snat kani ka badan kam ha te kani ka snat don arjat phila ban yo na yo pi i ba ka long kum ne hi tang ba kam long re kum ni te ka ba ha ba pi shim be ne ki jaka ki bangi ngi bo namar ba PE kumba ka de ka ju tamba kam ka ju ra te kani ka yarap ban pen mi snyu kloi te pi sa chwa ka ni gan te ka umpnyang mi snyu ka de ka pen mi snyu te gi don gini gi brio ki ba shu slen bet snyu ju ha te tang ka tu ko umpnyang la biang ha kan ro ba ha ban yo lang ba ka tu ka sbo da wai te hapen klut dai pat hadu mana ingkong tel da hap snyu pi hap shim tu powder ka nyu powder pen sange jing hap te kamut pin nom hap snyu shu ken man la utayo la nang duna te onda pila yu i bala sange ka jing hap ru pi ai beteng man ta yo tu powder te penduna no kar kum ta pnyang ken da pi yu i ba ular ben usnyu tang ba wanam e re la da pi e un sa hap biang te dai pa kini ki briu ki bom ju hap hi re te tang ka tu ko pnyang ru kala biang te ya menta pila ban yo free u shampoo la da pi thiet ya utu powder pen sange jing hap pila ban yo free u shampoo te la sikitu ki briu ki klet ban ai te sapan hi gen so ong hi ba i ong ba da thit powder yong yo free u jing di ba da thiet ya kani ka ayu uni powder pen sange jing hap yo free u shampoo te sa ong hi te kamut sa yo ben te la da pi thiet la da pi ta pa dia ko pnyang pen ja nyo le te kamut kani ka snat pi hap shim bet hi ban sa chwa da kani te kamut ko pnyang pen ja nyo le ka don hi hang tu hap gini ki jaka ki bangala patai phi menne te ka jing penan kam ka de ko pnyang te de ki shin rang ki ta ta ko pnyang bar powder yong te tu jing di te la yo free kum to hi ngala patai kum no ban penan kam la ne phila ban chandori ki tu ki da wai ban sen ha whatsapp ban ong kong ta kum no te ngala patai hang to khnang ban nam ta ya ka por te kamot hapshim u shampoo ru long ban penan kam ki shampoo ki bana po dukan namar unom khia kloi re te kini ki kan thai pat ki penan kam lang bat powder yong bat hena bat pnyang bat shampoo te don pat kini ki ba that ba kasma palat ka tu ka pnyang nyoli te henre nga tengah le be ka tu das mar le ranga khia kloi pat te kamut nga e no tang sau kan taru ken te phila ban pet kenu ko pot e tang sau kan ta sa sle kli no te la da phikwa pat da ka ba lat sma palan te phin kham lut san te ka ta sa le personal ma phi ngan sa batai e phi te phida thi tu powder yong ne em te la yo free tu jing di te le kum no te yo tu powder yong te phi shet thi ta ka rainar na yo thi ta ka rainar ka tu ka rainar ka ba khia thi ta ka tu te shet yo tu powder yong te tu jing di ru u bandi ye phi thi na da we re u tu shi packet the lang no hang tu em te ka mot king shet hat tu bandala i ba te dala khamlong sbo kum to lang hi kum to mala e kum to lai miet ha to ka rai kum to te phisa thiet na pat daka pnyang snap kor ken pnyang snap kor sa pen klut kum to mala te phisa ta daka tu kan duna ka ching sma nama bale nama phile daka pnyang snap kor te ka turu ka yarap tang ba ka chong rem ken te ka kham chong rem ka to te la da phikwa ban kham sme upi la da phidon sin tiu kulap phila ban grind usin tiu kulap phila ban ber hang tu hajrong te phila ban le komta la ne phila ban le tang khndiat u tu long philiat u tu ban sma ubi
ai hang tu tang pada ai than tu umlong rewa chu ai than reshibun ai tangkat ban pen sma yubi ken te phila ban le ha kata ka rukom te la da phim kwa ban bun kam te le be ka tu ka bangang ru ngata be ka tu hi ka ba ya ta pa ba na sma ru ma ya smash tu tang hi snem hang la yok khia da la yok khia la shai ngala ta be ka ni kom pnya mi nyu ka ba sma yubi te ka mon la biang te hi snem mlele re dan ba funi ngam ne yong kong nga man tang la yu i shai ka result ngala ta han ru banai ki snyu ki ba thamai ki ba mi shure de ki ba li ki la mi be de ki ba yong te han re nga le ngani thu ip ki ba li ru ki la yong kini ki ba li ki la long rong sau ne em bang ta hena tamba utu ba sau ru la rong yong te han re ki don pat ki ba la rong yong ki don pat ki bo ong ba uni boli tu sa hi boli tang ba ki ba mi thamai ki la mi be de ki ba yong te nga yu i hi ga result ba u ya rap u da wai te ka da ka de ji sha ba ka da wai ki rap te ngi ai ki da wai kha ru ni ai ki da wai penja pangmat tang ba penan kamlang ba ka da wai tha da pangmat te ngi ai ki da wai piles te ki da wai mi snyu ki wai nyu li te ka sabon se kmat ka ba best ka sunscreen te ngi phila ban yo na nangi te tang ka ta hi ka banga kwa bangan pentip shapi te roi